Kine ki long ki katto katne tylli ki jait kyntien kiba la rung hapoh ka Eighth Schedule. Kita ka long ka Assamese, Bengali, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Oriya, Punjabi, Sanskrit, Sindhi, Tamil, Telugu, Urdu, Bodo, Santhali, Maithili bad Dogri. Nangta pat kine pat ki katto katne tylli ki jait kyntien kiba ki briew ki kwah lane ki dawa ban rung hapoh ka Eighth Schedule, kata hapoh ka khyrnit baphra jong ka Constitution jong ka India. Kynthup ïa ka Angika, Banjara, Basika, Bhojpuri, Bhoti, Bhotia, Bundelkhandi, Chhattisgarhi, Dhakti, English, Garhwali, Gondi, Gujar, Gujari, Ho, Kachachi, Kamtapuri, Karbi, Khasi, Kodawa, Kokbarak, Komoni, Korak, Kurmali, Lepcha, Limbu, Mizo, Magahi, Mundari, Nagpuri, Nicobarese, Pahari, Pali, Rajasthani, Sambalpuri, Shauraseni, Siraiki, Tenyidie bad ka kyntien Tulu. Te ka kyntien ka jong ngi kaba ngi ïeit bad kaba ngi tip kum ka ktien Khasi, ka ktien tynrai, ka wan hapoh ka serial number kaba 18. Kine ki long ki katto katne tylli kita ki jait kyntien kaba na kiwei kiwei ki jait briew lane na kiwei kiwei ki jait kyntien hapoh ka ri India ki dawa ban rung hapoh ka khyrnit phra jong ka Constitution jong ka ri India.